bad ka slap, ka lynti kaba kham jngai. Are ki chik. Tip ki aïu. Oh, tip ki aïu la kita ki chik. Mia ka jia. Leit peit shu leh. Ji aïu, ji aïu kong, ji aïu. Oh. Kong ki kren kumno? Ki ai pat kong. Oh, phi wan ap kali na shane. Oh. Shisha se ba phi ïa kren kumta. Phi ïa leh kren kumta. Ïa kren kumno, haba shu pyni ka riam ba i riam kumne i skuin ne. La da wan kynroi mane. Kali hi tang shu ong kumta ki la ïa tieng ban rung kali ruh. Kumno, te kumno ym sheptieng bapli leh. Nalor u shñiuh kumne leh, tymmen. Tyrñiaw la kat u sing hi. Te ki skei ki pting ne phi mut. Kren balan shane leh. Hooid keiñ. Phi jia phi se. Tang ki riam, tang ki actress ki leh. Action. Ngi khlem akor leh. Oh, sha keiñ. Tang nga ruh mynne, naduh mynne la ïohi. La kyndit leh, la ïohi ki chik. Peit shane kong. Ka dei hok ïa kine ba kin kren kynsleng, kin pyndait ïa phi. Na ka daw ka riam jong phi ka la batai hi te. Ka la dei batai hi ka riam jong phi ba ki briew kin kren ïa phi. Ba ki shynrang kin kren. Ka burom jong ngi ki jait briew Khasi ka dei ha ka riam ka beit. Na ka riam ka beit ha ka ktien ka thylliej. Te phi tip em ba ka jait briew Khasi jong ngi, khamtam kaba dei kaba burom bha ïa ki kynthei. Ka akor ka burom jong ka jait briew jong ngi nyngkong ka dei na ki kynthei te. Te lada phi sdang da kane ka rukom riam, te kane kan ktah ïa ka imlang sahlang bad kan ktah ruh ïa ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ine i paralok jong phi ine? Ine i paralok jong phi? Oh, peit se, peit ine, peit. Peit ka riam. Nalor ka bhabriew, nalor ka riam don burom kumne. Peit nuksa ïa ine se. Phi da la poi la sha sor. Lada ka jia kumno kumno, kiba jynjar nyngkong dei ki bahaïing bahasem jong phi. Kiba jynjar dei ki kmie ki kpa jong phi. Ne kmie kpa jong phi na ïing ki la ïohi lypa ne ki khlem kren, ki khlem sneng ïa phi? Ne mih na ïing da kawei ka riam ne, da poi shiteng lynti riam da kawei ka riam ne? Ani shen peit ïa phi te ka dur te kum puri Blei, ka dur jingbhabriew te tang ba tip, jingmut jingpyrkhat tip ka jabieng, ïoh jabieng lun sniang aïu phi. Te nalor ba ha khlaw kumne, ha khlaw kumne kyndiah briew, ani tip dam lap lei nga mynne te tip ka jia aïu ïa phi. Namar khamtam ne lei wei peit ka dur kum kang Hindi, kum to Amrish Puri. वो काम वो खुश हुआ। Phi tip lei mynta ba ka dei ka pyrthei sniew mynta. Phi tip, wat ïa kine kiba riam don burom kumne ruh ki dang ïoh kabu, ki dang shim kabu. Te ban riam kumba riam ne phi kumne te ba la pynskuin lypa, pynskuin lypa. Phi tip em? Ngi lei ki shynrang te phi tip dam pei ruh ym long. Shane, phi dei ban bun nuksa jong ine. I don burom, i don akor, naduh ka riam ka beit, te i shong Blei, i shong khia. Phi ruh ba phim dei ban ïa shim kabu te. Phim dei ban ïa kren kabu. Tang na ka daw ba phi ïohi ba ki riam to. Ha jingshisha phi dei ban kren ban pynsngewthuh ïa ki. Namar kin tip, namar para Khasi ong. Te phi dei ban kren ban pynsngewthuh ïa ki. Khamtam phi la kham ïa i rangbah te ïa phi ban ïa kine. To kynmaw nangne shakhmat. Ngi dei ban ïasneng ïa pyni iwei ïa iwei lada don mano mano ba tam lane ba duna, khnang ba ngin ym poi sha kata ka lehraiñ briew. Te khnang ba ngin ïalah ban ïasngewthuh markylliang. Te khublei shibun. To nang ïa leit phi, nga la leit la kyrkieh ho. To tom lei lei, khublei shibun. Ha, peit kitei ki lok, a ka pyrthei, pyrthei kylla im sngi.